U Bah Synshar Kupar Thabah, MLA ka party UDP na Sohiong Constituency, u la ong ba kum u MLA uba dang jop mynta tang shi taïew tam, u don ïa ka jingsngewkhia shibun eh halor ka reservation policy bad ïa ka roster system, namar ka dei ka mat kaba khia bad kaba jylliew ban ïakren bad ba kam long ban shu ïaleh khluit. U Bah Synshar Kupar Thabah u la ong ruh ba kum u MLA na ka party UDP, ka mat jingïakren halor ka reservation policy ka dei kaba la don hapoh ka manifesto jong ka party. Namar kata haba la mih kaba kum kane ka sur na ki paidbah, kumta ka dei eh ïa ka party ba kin hap ïakren ïangam jylliew na ka bynta ban ïaphylliew jingmut bha janai, khnang ba kan ym noh shiliang bad ba kan long ka jingmyntoi ïa baroh lang. Kum ki nongmihkhmat kaba la jied hi da u paidbah, ngi don ïa ka jingkitkhlieh bad ka jingsngewkhia halor ka reservation policy, namar mynta ngi dang don ha ka lynti ka jingïakren bad ban peit ban khmih bad ban pynwandur, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki paidbah ka Ri Lum Khasi Jaiñtia bad ha ka jylla hi baroh kawei. Paidbah ba ïeit bad ki nongkyrshan kiba ïeit ki jong nga, phi la shu da pynjop ïa nga kum u MLA jong phi. Bad u ong ïa phi, ka jingjop jong nga ka dang dei tang mynta shi taïew shiteng. Bad kumjuh ruh mar shu dep jop nga la shim khia shaphang kane ka kam kaba ïadei bad ka roster recruitment system bad kane kawei ka mat kaba dei shaphang ka reservation policy jong ka jylla ka jong ngi. Ka dei ka subject kaba khraw haduh katta katta. Namar balei nga ong ïa phi ba khraw? Namar nga la long, nga la sdang study kane, nga la leh bun ki homework bad nga la rung jylliew bad nga tang sngewthuh ba kane ka subject roster recruitment system bad ka reservation policy ka dei ka subject kaba khraw haduh katta katta. Bad nga kyntu ïa ki paidbah mynta to long kiba ïaishah. Bad kumjuh ruh nga kwah ban batai ïa phi ba na ka liang ka party mynnin u President Rangbah u la kren bad u la pynshai bad u la ong ba ïa ka roster recruitment system ngim kwah ba kan sdang naduh u 1972, kumba nga la campaign ha por election ruh ba ngim kwah ba kin compensate ïa ki post kiba rim ki por ba mynshuwa. Hynrei ngi kwah ba ka roster recruitment system kan sdang nangne shakhmat. Kata dei ka mat jingdawa ka jong ngi shaphang ka roster recruitment system bad shaphang ka reservation policy kumba don hapoh ka personal manifesto jong i Late HDR Lyngdoh ba dei i maheh i jong nga, bad kaba don ruh hapoh ka manifesto jong ka party ba ngi kwah ba ngin review ïa kane ka reservation policy bad ha por la don ka bench ba ngin sa ïa review kane, ngi lah ban ïa ai, ngin ïa mer jingmut shuh shuh ban pynwandur ïa kane ka reservation policy jong ka jylla Meghalaya. Tang kine ki ktien, khublei shibun.